ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Kumshibinta banang Kyntiew yaki kami Ïalehkai cricket buat kadang kathan batru ban plila yaki hap ki berit bagi khun Samla Kyntiew bat shinrang bagi cap pentebet baha hakuru kami Ïalehkai cricket. Wei Samla beratip kerteng kemuan te bok lingdo ula Seng sendan daga klub shimat kabaula ai kerteng kum kalariwan cricket club. Ya kini cricket club jong teu Samla layo ban pelat pat ba mentaka sengi ka atrik uyayong harengkat ke jingadon lang uba meban Piraswer General Secretary ke West Khasi Hills District Cricket Association uba finance casters naitang ki perlok nong Ïalehkai cricket bat kiwe. Kum kadak jong jing pelipat ba no ya ketika lariwan cricket club nak keliang jong uba meban Piraswer ulayo ban pelat ya kalama jong ketika club kat ba uba finance casters naitang ula shim ya kabenta ban pelat pat ba yaki kendon an jong ketika club. Ubak miban Piraswer hab ajing kran ulang baka jing Ïalehkai cricket kadi kawai neki sport ka balak ban plila deki khun Samla ban pau perthai namar ha kani ke jing Ïalehkai dang duna palat ki Samla ki ban mikmat na ki district sya ka jilla batang ha ki jing Ïalehkai ki bahapo ka jilla ka jing siri ki nong Ïalehkai kam dei ka baduna mono kadi ka senjam ke ba khatam ro kata ba bandon ki bri mo ki ron ke jing yo jingai ni ka vision ban Seng komunikasi club makin dapat minta kum kini ke district ke diri dan kam shi kum kini ke jat club le si ki ban Kyntiew lang ke pra Samla matang ke district ki marwe ngimla ban le si ban penni thang do kata tan maka kam ke ba khatam ban apet ke baya bro shi kini blok mo pe di dong kita dan kini ki club kum kini ku de kan company sting shu ni ba kinam ki play le si ki penni ai jingi kai ni Islam jingi kai ane ke club ki jongpi kalau Islam jingi kai le si kini le than ke club le Islam jingi kai ki kung kini Islam jingi kai na try dan kamru ikin orang Arab hikai di ko sama di banjon ke jumpi di negara district di sini dari bidan kam jingi rap ke ki coach le se di pila ban coordinate ban ni ngila ban ai ni ban pha shi jingi ke jumpi ban represent si ban ai jingi kai ki ko sama jong club di aku beli shibo ni pi kini ke si mat nampak juga so di bandon ko ni club ki ban don ke jing temu ban bil mo ya ki career le si cricketing career ni onten pareng jogi kon Samla ma pendepet mentahi hagani ka dong da than jogi hapot Meghalaya ni India ni bor ko we ke cricket ke diga we kata ke diga we ke sports mo ke bolong ba shisha dala ban ai jingerap ni jing ni dala ban bil ko ke career le si kon Samla sini ni pada yitan ni kata ni pada yitan di kon Samla jo sini ki dengi be ni football dia be andai pendapet minta ni badan ke district ni soto syai bahkan ke cricket ni ke wei ke lat ki kon Samla hamtam kena kentai karan shigo na ke jing mentua be ki yo ke namar banginang duna bagi ni ke resource no no resource bangin pa state ke state do ke duna bhai kita ki pool of players dan nakam ta ki kentai ba chin nang ro pongjo tek lembaga ni ke BCCI ke bagi one of the richest board profile mo dari India bor ko wei tek ni ke lat ki kon Samla makin simkia ni kum ke karya ke jongki kum ya keren mene bahkan ke partai ke kam ke jam kum ni ke sports ke way ke activity ke bala le si ban yarap ya ki kon Samla jong le dong tan ban yo kam ya ja man chu pedim yang ni ke cricket tang ki domestic matches tu ke under 19 ke under 23 under 16 tu ke jing yo jong ki kena cricket kam le ke bodona do kata dengan nama le si ban disclose han mi ya ke figure mo ke yo Andre ke nong ipi ke jing mentoi ke yo ke berfirma dan imagine ni don ki player hani district joni ki bana pendeng rei ke Ïalehkai ke 23 but senior juga win steel ni don Nongstoiñ nanti na po Nongstoiñ rim hangte ki player ke Ïalehkai naduk under 19 23 senior level kini ki nuksa le si la pidon kam nong pi kini kin wan ban le se club jong pi si si atsi ban testify mo ya ka jing mentoi mo ki yo na ka jing sha je jong ki ban Ïalehkai state deling ba ni testimony ya si kon Samla jong ki dang than jong kin yo iklat kin se shim le si ban pedia man accept ke kum ko ni career ke jong ki ma hin depet hanu hang no mutal le si ki duna ban opportunity ke cricket ke we ma le ke state jong ni nang shi yo affiliation tang na muslim arajar khatfa tang sans ne menta di lada mangi ke state ki tang ka mohor na ban mo tang ka emblem le si di ban support ke state di district bro
te ban support di district ini klub ki banan ki klub ki block yes te da ma pi kin ni permi player na district kanun la ban la ban le district kanun ban shirap je pi le se ban bill no ban rap happy administration ban pala kuno ban pentung di kam ni ba pin ki pool of player ban permi de ka responsibility di club ban le si individual la kiu mulai ban hikai kuno ban ni kala kita guna di kamtam hai ki thai nong kon nong di ke jing thu ko jonga kalong ya ka di ke klub kam kalong ba ban tiu lang hai ki thai nong kon nong hai ki bopun ki benta ban yo ban sei ki player ya menta ka di ke klub kam pat don player lu rei ya menta ka di ke klub koi kwa swa ban bil swa ban yo ki player ki bala ban yo Ïalehkai nda ki nila yo ban hikai bah yo ki player ko kila ban yo ban ye soi kontrak ka di ka klub ki ndala soi kontrak ka di ka klub ko ba la di player ko klub ndre yam ta ko ba ka di ka klub kadang persang ban wat swa ye ki player na ka dong ka thain ke jong ni nani se ki do ki jaka kata ka di ka thong jong ka di ka klub ladang yo player ngen ye le ban bil nadu ki ba shosnem ki ba khasnem ki ba khlaisnem ki ba khasausnem ki ba khasa kan usnem ko ba mi le ban Kyntiew na ka wi ka andar se ka wi ke andar de kata ka de ka thong de jong ba ha ka be di ba ka di ka klub ma ka di ka klub ka jing ka thong ka long ba ban Kyntiew be tang ye ki breu ki ba de ki na ka ja jong breu ni ka hiyo tra namar baling om ba baling nam khai se ki wi ki jai breu namar ba ni su thu ki wi ki jai breu ki la kham kiu ha ka be de ka jing na kai ke nrei ha ka be de ba ki jai breu ni ku ka jai breu ni tra ni dam na ba ki ba sim kya ha ka be de ba ka jing na kai ke kham ta me thai nam ka dom namar ba mi ngamla ban len ba ha ka be de ba ka jing la kai ke ki bobon ke ki thai nam ka dom ki pa sim ha namar ba le ki le ban ko street ya ka football nrei ha ka jing pe ke jonga ka long ba ka cricket ka prilat ha ki di ki ju ku ba mata ka compare la dang ni phai kham tam ha be de ba ka di ya ti de na kata ka daw mas no go ong ba don kam ngong nan don ka club ban bil ki samla but ha ka jing persang ban bangan Seng ki di club la don ka tu ka di ki snong nong kondong la stang ban ong nga mada pi yo lat to sawan ban kai ban yo ban aji kai ki di ki samla no nga ndang la de ban bil ye di ka club na sa persang ban yo ban aji kai se ki di ki snong kata ka di ka kubur ka bang nang ni sino but ki don ru ka tu ka di ki ba o ki badai na ki kan nong ki ong ba ai nya nga kwa ban ko street tam ka football na ang em Kyntiew man ko street tam ya football ndai ka cricket ko di ka way na kila ya din ka tanga la ya kun ya kren nung ta ko bobon ki di ki thai nong nong em la ong ba Kyntiew man ko street tam ya football ndai nung ta wa dia ka cricket ko street ikani ka di ka kubur bat nga snow ba ban Kyntiew pensyai ru syaki samla la ni ki na jong dong ka thai ki ba kwa ban yo ban ru hande ka klok kila ban ye kendu bat nga bat kila ru ban fun ye nga bat nanta lingba ka jing fun bat nga kum nu ngan hikai ki bat anda ngala yo ban hikai ba la da ki biang ha ka jing Ïalehkai ngala ban yo bat kudung bat ye soi kontrak hadu